Lada kibriu jonga, ia kibla khot daga kerteng jonga kin punrit ya ladi, batkin duai, batkin wat ya kakmat jonga, batkin pai no na kilanti peman jongki, kumta dengan sengau na beneng, pangan ma ya kipop jongki, pangan penkia ya keri jongki, baar chronicle banyo bakatsa, tipin khot kerpan ya, bat pinyo leit penduai ya, ngaru ngan syash korepi, Jeremia Badia ki eke baro kan ki ba pin pan ha ka jing duai da ka bangai pin pedian Matthias bar poe bar war namar kata ngong api ba ki eke baro kan ki ba pi pan aba pi kerpan to ngai ba pi pedian e kita te pin sayo Marcos kadwe bar sa ka jing kenya ubman kalong ka jing ijli ha try andrei ka jing duai jong ubabat kalong ka jing song ba jong ki probab bakat san mapra bala pensyaya ki khmat ka do no jong pi papin yo tip ka ai kalong ka jing kermen ka jing khot jong bat ka ai kalong ka jing kan rei ka puram jong ka pangta jong ha ki ru khu episas penengkong khat pra da ka buduai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jing kerpan baro ha sim pada ke besumar syabang kani daga jing minat bat ke jing kerpan baro na benta kiri khud baro episas benri bakat pra mendua yo uru shashkore me temensi lagi kula